Banyalap sekipat ba nongsong senong halor ka Jingsniew jong ukenja jing di penbuat basniu tam uba pentlor om tangi ka kot ka khia jong ubadi henre ubak ta ro ya ka imlang salang hakani ka kenti ka National Health Mission klasim da ka waipat ka senjam ban pensong tho sekisamla halor uniu jing di basniu ringkat ka Ïatreilang bat ka 93.5 Red FM radio kala pelong da ka jinglai pertas nong Kylleng ki benta jong nong ba Shillong hakaba ki RJ jong ka Red FM klasim ki benta kum kisangon ki bala perta banyatho sekipat ba halor ka Jingsniew jong udrox bat ki Jingsniew ki bawra hak imlang salang lengba ki breu ki bala kerni hau niu jing di penbuat kabala nang keu kat nang mikisngi haki bobon ki jeka jong nong ba Shillong ya kani ki jingla yala pat ba halor ka Jingsniew udrox la pelong nen kasngi ka south rek unaitung ya ka balas dang na maulai petrol pump ka bahap apo ka maulai nong kwar bat la yai ter shadu nong monsong na lor ka jing perta persengau thopat ba halor ka Jingsniew jong drugs hakani kasngi ki nong trai ka National Health Mission kila samro ki kot leng kedop ki babatai benia halor ka jingkta bat ki Jingsniew ki bala banmi na ka jing panon ka miu drugs Hai Kylleng ba ka jingarat na mita ki brio ki badon ha jing ka ni ka jing di drugs ki diga so ka don a civil hospital ilawan wan chiki counseling centers ki ba ka sarkar ba apo ka National Health Mission ka apo kham naman ka jong di ba pilwan shim ya kini ki jing mentoy ki bang ai ki ra bi bat ka sarkar ka IA ki ban ki treatment centers ki badon apo civil hospital koni ai tam ya ki brio ki badon ha ka di ka jing ka di jong di drugs ani kalau ba punta ki kina samla ru kumjua ki rambar kumjua ki kinthai kumjua Shillong kumjua siam ya kani ka kapu ka sarkar kala ai ya phi na manta ka di ka jing chitong ka jing di drugs